Hagen ngapor ngapliang sungbai pi baro ki par bangej bat ki par log bei baro syakani kajing syakri lang yoble shipor bat lunong penim kani kesngi kalong kesngi kebakrau bat kesngi jong kajing jap thiau ko jong utrai bat unong penim jong yu Jesus Christ kabalang shitluk kepertai karakhe ya kajing mi pat ka jong utrai bat unong penim jong yu Jesus Christ kabalang presbyterian nong tmai da kamen sim kabakmen ngi khot ngov hai pi ale ngin ye syakri lang yau blai lingba jong kani kapor daga jingdoi but daga jinget kbis kem kabau blai un yalam yangi u blai un kerkhu yangi baru blai un penmat hangi ya kabor ka jingdon rangkat ka jong u lingba jong kani ka jing syakri ka jong yau blai ki para banget bat ki parlok beit baro ha kani kapor ngin sayo ya ka jing ruai lang kabamangi baro ngila banya simentalang nalaki jong ki yeng ki sem ki bamangi ngidon banya snok ketilang banya ruai ya kini ki jing ruai ngin sayo ru ya ka jing puli na ka ketin ka jong ublay nang tangin sayo ru ya ka special item ka balapan kre lagi kun jong ka balang nang ta kum juru ngin sayo ya ka kubor na ka ketin ka jong ublay kaban sawan lam syangi lingbay pastor jongi Reverend NB ding do ki para bangej beit baro sashi sin ngap liang ngobhai pi pat ngakot ngobhai pi ali ngin ye syakri lang yublay daga jing kmi lenti bawlay un pan mat hangi ya kabor jang ka jing mi pat ka jong ya ka jing job hagi dot not bat ki men sim ki jongi shwa bangin nya chkmat tungin ye pendam ha ka jing dwai tungin ye dwai ublay wuk pa jing bab neng kumne ko try sa sisin ngidam hagi slagzat ki bakut ki bakentang ki jome try ngi aingu ime nam ta kani kasngi ka bakrau pat ka bakentang kasngi jong ka jingjap thiau ko jome ba me sha bat me penla yangi kum ki khun ki jome bangila ya ka ban syakri me try ji subi don rengkat bat ngi ling ba jong ni kapor ya ki benta baro ki bamangi ngin pendap kurku ya ki nong ye simenta blai pendon kam ya ki naga benta ka kurteng ka jome try ji subi penmat hangi ya ka jingdon rengkat ke jong me ko try wala dangi don halaki jong ki yeng ki sem hendrengin mat ablai ya ka bor ka bapla ya ka bor jong ka jingjap ka jome try sa sisin ngi IT ya ka ni ka jing syakri ki jongi ya ka bor badang sa baro ki sangti ki dan bor ki jome map ablai ki pop ki let baro ki mesham ki jing im ki jongi bagi ni pan bingi dem hakarteng tribe unong penim jongi yu Jesus Christ amen hakene ka bor ngin ye simpentalang ya ka jing ruai ka prabu saw na ka kot jing ruai bar hadin jong ka ni ka jing ruai ngin sayo ya ka jing puli na ka ketin ka jong blai na i Mrs. SM pat kum juru ngin sayo ya ka wei ka jing ruai ka bekerpang na i Mr. Sentiu manik inya ruai lang ya ka jing ruai ka prabu saw menta Jisu ulami haleluya kasngi jingjop krau jongi haleluya sisin hakading pna haleluya ulasya pan im mga haleluya ka jing ruai ka prabu saw Shaban emanga
Kajing puli na kaktian kajong ublay, hagan nega por la shim naga gospel kat baku mulukas, kala nong kaba arpsaw, dukot lai penriu hadu lai pendai, saw posan hadu saw popra. Di kat baki dang ya keren niki eke iru, uji suhi ulai yang hapreng jongki, baru ula ong haki, long kajing suk ya pi, handai gila saw syarkai bat gila shiptiang, bat gila tharai bat gila yo ir ngai, ula kali tieki, belai ba pias jas ngautiang, bat namar balai beki jingmut artatian kia mi ekidot no jong pi tuk mi ekikti jonga bat ekikidat jonga badai mangahi tutabaya tuk mi ru nabaka mensiam kamdan kado bat kasyang kumba pio ianga ba ngadan anda kum talapli wang eki jingmut jengki yakaban shampang ekita ki jingtho ula ongru haki kumni la tho baka deyo Christmas sha bat ban mi pat de haka balai ka si bat ba haka kerteng jong o an yalap ya ka bakala ka bamon bat ya ka ba map ya ki pop hapring ki jait benri baro da ka basdang na Jerusalem phiru philong ki sakhi ya kine ki a tungine pandam lang haki jing duai kumni pot black pa jing bab ning ngiwana khmat ke sajat ki pa khoi ki chame ya kaban aingu eme magi jingkur khub gi jingalam ki chome melongo blay jingi blay trai usim jingi sim utlong pan emu jingi how baka pathai ba ro ko we ka khan ma wa kani ga si ya ka jing mi pat ka chome na ka jingyam ya aingu eme ki kular ki chome ki long ho oj bat amen ba me ha ba me kular ko trai kanan ba men mi pan na ka jing tem melami shisha ban ngi aingu eme ko pa bi mengi sakri eme ublay ba im ublay ba shisha ublay ba khoj bat ublay ba janai ngi aingu eme ko trai ba bat la dangim la ban le sagi yeng ka bakan tang ko chome bo nangi ngim la ko trai ban le komta namar kini ke ikai paharo ke baja ke baman hakani ga sla khando manta nangi aingu eme ko pa mengi la ban yo ngau ya ka khubor ko jame lengba ka yeng ka bakan tang ka jame trying a dubai khmat jame tamin isei ban ya rap ingi bakum kini ki por ngin panjan ya le de ge jing ya dei bat me ngin ya suk bat me ngin gular bingin sakri kham bhai ka karteng ka jame pa ba yeng a dubai khmat jame ka ne ka por ka bamanta men isnei ko try kana de ka ban ya rap ingi bengin sngo tho bengin dan kam ya ka jing ya dei ka bajan bat me gi dubai ka ne ka por nam ta ka ri ka ba ye ka jingi gi songu ba me da me ke ri ka ri khasi jain te a jingi bat mem shimla ino ingi penlong ingi ko pa bi ke jai penre ko batip bre ko batip lei mangila ko trai kanat ban sakri kham bhai ka karteng ka jame gidwai khma jame ko trai nam takari india baro ko bi yekinong sansar ki jongka yeki doctor ki nas ki baran ka ban ta ka khrau e ya ka ban sumari ki bri ki bapang na uni khnyang jingpang gidwai nam ta ki ri ka parthai baro ko bi to is ne ban kan mawi ki ko pa bi ba menor ki long ki sakri ki jame menor ki ye man ki usa ka yeng ka jame ai ba kani ka por ka ba manta kan long ka por ha ka ba kin wat ba kin ya sembyang bat mesa sin ngida dubai e ko trai ye ka jing wan jingo ka jame kum juru ye ki yeng ye ki sem ki jingi bingin la ban panlut ye ka por ka jingi ha ki jing dubai ba ki jing aslok ye ka tien ka ba khoi ka jame ha ka ne ka por ka ba manta hashwa ba I pastor trai in a ye ka jing kren na ka tien ka ba khoi ka jame to is ne ye ka ban kor khui ka jing pan khre ka jing I baro ko pa bi bangila ban yo ko pa bi ye ka khubor ka ba dei biang ye ka ne ka por ka ba manta baka jing em ka jing ko trai kan ya dei dur bat uji su balami pan na ka jing tem ya rab ingi komta ko trai bi bingin ya IT la de ha ka jing sakri ka teng ka jame ngi aingo eme ka jing pasang ka balang jing ki balang baro ko trai kanat ya ka ban pun poi ki khubor
Isa ki balang baharo ko try wat la ngim la ban le chaka yeng ka bakan tang ka chame ngitep try ba me don kar ban ngi ngitep ba me alam ngi ngitep ba me sngo ngi to sngo to snap ki jing pan ki jing par ki jing paro na bangi pan ki ne ka tang ji su bi unong pan em ba thyang tam ujangi na do man ta ba sabam jkodro amen. Jadi jing ruai kapan ai mat sekia ni ka por kadai ka tin pareng berkekerteng suka kalong grave robber. Kadi jing ruai keren pang ka jing wan ka bar sin jing try jing Jesus Christ. Kum hakani ka si Easter bagi celebrate ka jing job jing try jing ka jing yap. Bud ulami pat ka jing tap. Kum ta kum ki banget ni nget tu baha ka sen ka bar ka ba unwan pai. Pun pen pat yang baro lang kum je. There's a step that we all take alone, an appointment we have with the great unknown. Like a vapor, this life is just waiting to pass. Like the flower that fades, like the withering grass. But life seems so long and death so complete, and the grave an impossible portion to cheat. But there's one who has been there and still lives to tell. There is one who has been through both heaven and hell, and the grave will come up empty-handed that day. Jesus will come and steal us away. Where is the sting? Tell me, where is the bite? When the grave robber comes like a thief in the night. Where is the victory? Where is the prize? When the grave robber comes and death finally dies. Many still mourn, many still weep for those that they love who have fallen asleep. But we have this hope, though our hearts may still ache. Just one shout from above, and they all will awake. And in the reunion of joy we will see, death will be swallowed in sweet victory. Where is the sting? Tell me, where is the bite? When the grave robber comes like a thief in the night. Where is the victory? Where is the prize? When the grave robber comes and death finally, when the last enemy is gone, from the dust will come a song. Though the sleep will be awakened, not one will be forsaken. He shall wipe away our tears, he will steal away our fears. There will be no sad tomorrow, there will be no pain and sorrow. Where is the sting? Tell me, where is the bite? When the grave robber comes like a thief in the night. Where is the victory? Where is the prize? When the grave robber comes and death finally, where is the sting? Tell me, where is the bite? When the grave robber comes like a thief in the night. Where is the victory? Where is the prize? When the grave robber comes and death finally dies. Ublay on kerku ya ka jing sha skor ka jungi ka jing puli naga ktien ka jung ublay
bat kum juru ya ke jing ruai ke bengli sngo ngam artien ke lelong kubor na ke benta jong ilang iwe pi iwe ki para bengej bat ki parlok be ij baro sashi sin nga khot sngo bhai pi hakani ke por ngin sayo sngo ya ke kubor na ke tien ke jong ublei ke ban kren hangi dai Reverend NB Ding do ngam artien ublei udon ke kubor ke bekerpang na ke benta jongi iwe pi iwe lingba usyakri jong ublei bat ngadwai ublei bau ublei un pendai ke tien ke jong u haki dok nun bat ki mensim ki jongi ka Easter basuk bakmen ya pi baro bat ka jing kublei ya pi ki para bangai bi ha ka kerteng ka jong utrai bat unang penem jonga jong pi Jesus Christ ubalami pan ni aingo ublei wat habangi don hapedeng kene ka lockdown lene kene ka jing pakhang ngangai ba pi don hali ki jong ki yeng ki sem ki jong pi ni aingo ublei ba upli kene ka lat kalenti lengba ke social media bat ki board technology bangin yo lengba jongki banya rakhelang ya kene ka Easter Sunday ka Easter ka day ka sngi ka bakerpang ha ka jing jongi kumki Kristan balai kalong ka bakerpang para bangai biid idan iwe jing tho lengkot ibangang yo puli iba kentho bat ibala tho kumni ki don ki jing tai ki jing shna ki ba pauna ma perthai ha ka balatap ikis jong ka perthai kum ka pyramid ha Egypt ha ka balatap ikis leni ki Paro jong ka hima Egypt ka Taj Mahal ha India ka balatap yus Shah Jahan bat ka Mumtaz Mahal ke ong maladon sa kawairu ka jing tap ka ba paunam bat kata kolong ke jingtap ke badon ha Jerusalem bat loong bagane ke jingtap ha Jerusalem ke paunam om namarba yaki eki borok ki bagadon hapo jongka Henry kene ke jingtap ha Jerusalem ke paunam namar kalong ke jingtap ke bathli namar kata parbangit bi ke Easter kalong ke bakerpang namar bau Jisu utra Jesu Christ unong penim jonga ba jongpi ulami pat badu hapdeng jonga ba jongpi ki para bangit bi ni don hapdeng ka jing pakhang snong nene ka lockdown namar kani ka namar kani ka klam COVID-19 hakini ka por lengba kani ka jing yaslok nene ka jing kren ngakwa ban khot yepi bapin ngin yapai shaka Bible haka Gospel u Lukas kalenong ka ba arpusao kada khot ka ba khat lai bat kham kerpang kada khot ka ba arpupra ka baong ula kalite yaki balai pias ngauting ula kalite yaki balai pias ngauting hakane kalenong layathu sapang ka jingmi pan kajong uji Yesus Christ bat la sakhi ya kajing mi pat uji Yesus Christ bat ya kajing tap ka bathli daki sanran ki jamu ka Mary Magdala ka Yohana ka Mary ka kme uji Yesus lembaru Petrus kini kila sakhi bat kila yoi ya kata kajing mi pat bat ya kata kajing tap ka bathli ka Bible ka yathu bagini kinong bud ki jamu uji Yesus Christ haba kilayo ya kata ka jingtap ka bathli bat ba kata ka met ka jong uji su kam don chu angta kilas ngau lengo bat haba kilaya khana paramaki shapang gani ong ka ktien ki jong ublai kilaw kalawan sa ka jing shap tieng balai ki shap tieng ka ktien ki jong ublai ka yathu ba kila shap tieng namar bauniu jisu ubaki ki ujisu ubaki ki shania ujisu ubaki ki long kinong buot ki jong ula jano na pedeng jongki bat kata kala pensyap ting yaki hanrai kabasau tanat kalong bakini kinong buot u Chris ha pedeng ke jing lengo bat ke jing syap ting kelayo pedang ya ka kubor Easter lene ka kubor jong ke jing mipan
Mano balawan ra haki, mano balapan bana ya kata haki. Ke Bible ke itu parbangai biit, badai uji su Chris daladehi, ulawan ban pen bana haki, ban itu haki, ya ke jing mi pat ke jeng u, badai ke jing job ke jeng u, ya ke jing yap, badai ke jing tep. Keketiin ke jeng u belai ke itu, bau jisu, ulap ulawan pau haki, bat ulap pen bana haki ya kata ke kubar Easter. Bat udah ong haki di kentin haba ukren yaki. Balai pies ngauting. Balai ki jingmut ki artatin. Ngaladai banyap hading na hoon. Henry mentah ngala mipat ngala jom ya ke jingyap. Kisenran ki jongu Jisu harungkat badu Jisu. Yetu keketin ke jongu play. Kila ya syong, kila ya keren, kila ya kana, bat kila ya bam lang. Bat syu la yetu bagi senran ke jongu Jisu kila dap da ke jing kemen. Bat ke jing rehem men sim. Haba kila yo yau Chris ubala mipat, bat uba im hapedeng jongki. Para bangit biit ngidon hapedeng ke jing pakang. Leni ke lockdown namar kene ke klam COVID-19. Ngangait babarok ngidon hapedeng ke jing lengo. Ke jing lengo. Ke kene ke balawan jah. Balai ke lawan jah. Kum kene ke jing jah. Ngimpat je kendu menur. Na ke jing lengo lapen but sa ke jing syap ting. Hakini kipor ngiyak huslai syapang kene ke jing pang klam. Ni kuslaya ka kot ka kya, ni kuslaya ka bam ka di, ka tray ka kta, ka kamay ka kaji, ka puli ka puti, ki long ying ki baduk, ki babelas ngi, ki leng abat ki pisah ki ni ki por ki bamenta. Para bangit biit ku melalong ki senran, haba ki don, ha ka jing lengo bat ka jing syap ting, haba ki yo ya kata ka jing tep ka batli. Bangabat mapiru, ngiya lengo, ban gidon ha ke jing syap ting, haba gidon ha pedeng, kani ke jing wan, jong kani ke klam, bat kani ke jing pang. Namar kata parbangit biit, ka kubor Easter, ka kubor jong ke jing mimpat ukris, ubala job ya ke jing tap, bat ya ke jing yap, bat ubala impat, bat kani ka penpau, bahaba ula job ya ke jing yap, kam don syu kanu ke jing nega klam jing pang kabau Jisu umla banjok. Kani ke kubor Easter kalap kabalapan benah ki senran ke jing Jisu kalawan ra ya ke jing suk bade ke jing kemen haki senran ke jing Jisu. Kaketin ke jing ublai ka ong haba ki layu Jisu ba ulami pat ba udon hapdeng jongki uni uparalok ujongki uni ulok ubait ujongki ulawan hakapor kabaki ki don kam barakapor juga jing lengo baka jing syap ting ban ay ki ya ka jing tengen ka jing suk bada ka jing kemen nginya pai kendian syakani ka jing ruai shipor Najid yu Jisu balaya jing kerdu trong ha ban benda unong ya lam rumah uhi balang yang asyaneng syakli ulo komune hengin syang lawat shalom lawat shatem ulo ban ya nekat baim hashitam barobat hakim Jing ud gamen sim e bans nga
ai ban ram hajin jar by ai ban snolem kum unilok banga lashem ulok kum unihengin shem lawat shalom lawat shatem ulok banyai nekabaim hashitam baroban hakim Hakani ko por leng ba kani ka jing kren bat ka jing yaslok nga khot yalade bat ye phiru kumju bangin le ikini ki artli ki jing turwa ka bangang ngabu hakmat jong ilang kabading kong hakani ka Easter hapdeng gini ka lockdown u Jesus Christ u one but one ra but u ai ye kani ka kubor Easter hake jing im jongi shimet bat ki long ying ki long sem jongi ka kubor Easter ka buwang balay pi sep pi ngoting balay ki jingmut ki artatin ngalami pat nga im nga don hapdeng bat senda jongpi to what shep ting para bangit biin to ai mga bat mapi ngin le ekaway bat kata kadai bat kata kalong baga do nut bat ka jingmut jung perkat jungi kin pediang ye kini ka kubor Easter kabawan nau Jesus Christ kini ka kubor Easter kamwan nangau pastor nga ngalong tan untun nong jing pensawa handray kini ka kubor Easter ka wan shapi lengbau Jesus Christ bat lengba ki kintin ki jong u to what ship ding ngalong rengkat bat pi kum bakal pendap iki senran daga jingkemen kum tangangen kan long yang abadi pi habagani ke kubor Easter kabau Jisu uwanra kan yo jaka hakadot nuot badaga jingmut jing berkat jong abad jong pi kabaar hapdeng jong ini ke jing pakang snong jong ke jing wan jong ini ke klam ki jingmut ki jong abad ki jong pi ki terang bat angnut bagi bor sensyar ki real start science ki medical research kin tau ye ki lat jingirap jingyada nakani ka klam tungin pen kan mau yeladi syapang Jesus Christ ubalami pat ubala job ye ka jingyap batungin bu ye ka jing terang ka jing angnut da ka jinget bada ka jing syania hau ba unri un sumar yang ayapi unyada yang ayapi bat unle iki kamba bat unrat dengkong ya kini ka klam sasisin ngapan kan mau iki diki kentin para bangait biin habau la job ya ka jing yap bada ka jing tep om John jing e ne ka klam hang nia ka perthai ka bau Jisu umla ban job namar bau im ngidon ka jing kermen ngidon ka jing ngos kem para bangait biin ngine pai kendiat chini i jing ruai Blaikun upa Kerteng uji su Ya jing long briu Uwan ban shem Jisu em badai tang ma jing tep sudah kapencisha namar bu em namar bu em
ngadon ka jingkermen namar buim o kat nungak men namar ngatip hot ngatip utrai uyai im jing im jong nga lòng jing mình tay namar bu im namar ngatip hot ngatip utrai uyai im jing im jong nga lòng jing mình tôi namar bu im Para bangit diig hagabapan kut yang ni kajing islok tungin pai sesisin ni kaktin kajing ublai shu unong rai sam kajing rai sam ka basau fundriu ka dekat ka basipo uong yi kini kintin tos ngap batutip ngalong ublai manga kini kilong kikintin ki bau nong rai sam ukren iki kun Israel habaki don pring jing klumar pada pring hating jing kijing ele ublai upen kan mau yaki baki hakum kita ki por kin ngap bat bakin tip bau ublai udon ublai ulong halor jongki ki boro ublai usen syar yakni ke pertai menen menta bat shadu ke bom jukun Uji Yesus Kristus haga gospel Matius kelenong bakat wei ke dekat abopra wong tuan hanga pi boro kiba tak bat kiba kia ke jingkit de ngan penjem yapi tu ai bagini ke jingin selok hagani ke Easter Sunday kan long ke jingkurku bat ke jing penchat bor yapi baro ublai unkurku yapi ke Easter ke basuk bat ke bakemen bat ke ba ai jingkermen yapi sahi sen bat kublai shibon ublai nam taga burom chu amen Ki para bangit biit baro ngi aingo yo blay na kamenta katuka kubor ka kordor bat ngadwa yo blay baka ni ka kubor kan long ka bor ka ban kersya ningi bangin nang la ban yahat syaplang kumbay pas tay laong namar buim ngidon ka jingkermen para bangit biit haka ni ka por ngin poy sa koy pat kabenta pat kata kalong banginya si bentalang haka jingdwai compare para bangit lada pidon halaki jong ki yeng ki sem ki jong pi henry pila banya snok tilang bat ngi haki dot not bat ki men sim ki jong pi bangin ya dwai halor jong ki ni ki mat ki ba manga ngan soong nang ni para bangit ki don katu kat ni teli ki mat ki bangan sabu hakmat jong pi bat nga kerpat ya pi bangin ya sim bentalang haki jingdwai inya dwai ki dot not ki men sim ki jong ni bat ngi ngai bo blay usha skor ya ki jingdwai ki jongi para bangit haka ni gapor tu nginya pencacar nginya duai naga bentaki ni kimat ki bangat kedau haka ni gapor kamat ka beningkong tu ngin duai naga bentaki ri jang ka bertai ki bala syak kata haka ni ka kelam Tungin duai naga benda ki doktor bat ki nurse ngin kan mau yaki haka jing duai ke jongi bat kum ju ru kerpang naga benda ki yeng ki sem ki jongki tungin duai ru
naga benta ki ben sim ki bekodor ki balangat hau niu jingpang ngin kan mau ya ki haki jing duai ki jungi kum juru naga benta ki bahayeng ki bahasem ki jungki tu ngin kan maru haga jing duai ke jongi naga benta ke ri India ke jongi bat kum juru ya ke jela ke jongi ngin kan mau nang dagi nong yalam ke jongi bakin kan mau ban pai show blade hakum ke ni kapor tungin kan maru haka jing duai ke jongi na ka benta kilong yeng kilong sem kiba mahat ya ki jing ya ki jing duk bat ki jing kerdu ngin kan mau ya ki haka jing duai ke jongi Ngi aingu ya mea blay namar bangila banwan hajan jong me haki por baro bat ngidon ka jing ngos kem blay habangi wan hajan jong me ko try daga dok nut baro me syak skor ya ki jing duai ki jongi kendaro hangi ngej kem ko try ma me ko try ji subi mendale isne menda yok sngo ya ki jing khot kerpan ki jongi ko try ji subi ya ki por try ji subi ma ya ki pop kilat baro ki mesham haka jing im ke jungi nama kini ngipan ngidam haka teng turai bu nong penim jungi Yesus Kristus amen ipara banget biit baro mentang ngilapoi saka bangin penuai no ya kini jing syakri ke jungi kabalang pesbiti den nong temai ka ai ko blaze ngi jing mi pat besuk bakemen na ka benta jong pi baro tu blay ke jing sup un long rengkat bat pi haka ni kapor tungin yo pediang ya ki jing kerku penuai haka bawai no tada ai ba kajing eat ba kajong blay kupa kajing ai kajong Yesus Kristus bau try lem ba kajing slok ba tiang ba psaj bor ka lam ka ba hikai jong men simbakut kini kajing kerku ki balong lai how way blay kindalong rengkat bat pi ka yeng ka sem ki khot jong ka yeng ka sem kajong pi baro ho kini ki ju kajing kerku kinlong rengkat bat baro kitu ki ba dem ki ba maneme haka ni kari kajong ibat kleng satlak jong ka perthairu nadu menta syadu ki bam jukut amen